Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ha kaba ïadei bad ka sports. Ka jinglehkai shibit da miet kan long kawei na ka jinglehkai kaba itynnad bha napoh dewbah Europe, ha kaba kine ki ri kin ïakhun ïa ka play-off round ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. Ka jinglehkai kan long shibit ka kylla miet ha ka por 1 baje, ha kaba ka Turkey kan ïakhun pyrshah ïa ka ri Romania, ka Ukraine pyrshah ïa ka Sweden, ka Poland pyrshah ïa ka Albania, ka Czechia pyrshah ïa ka Ireland, ka Italy pyrshah ïa ka Northern Ireland, ka Denmark pyrshah ïa ka North Macedonia, ka Slovakia pyrshah ïa ka Kosovo, bad ka Wales pyrshah ïa ka Bosnia and Herzegovina. Bad napdeng kine ki jinglehkai baroh, kaba kongsan hi ngi kham phai khmat sha ka jinglehkai jong ka ri Italy. Ka Italy ka dei ruh kawei ka ri kaba la pawnam naduh ki por kham mynshuwa ha ka World Cup. Bad ka dei kawei ruh ka ri kaba la rah saw sien kynthih ïa ka World Cup. Kata ha u snem 1934, 1934, 1938, 1982 bad ha u snem 2006. Hynrei ngim pat lah pat ban ong ba ka Italy kan lah ne em ban ïoh rung suk sha ka FIFA World Cup 2026. Namar haba phai sha ka ri Northern Ireland, ka dei kawei ka ri kaba khlaiñ bor bha ha ka jinglehkai. Bad kam dei kaba suk ïa ka Italy ba kan jop ïa ka Northern Ireland. Ka Italy ka la duh ruh ban rung ha ka World Cup kaba la dep ha u snem 2022, kumjuh ruh ha u snem 2018. Bad ngi khmih lynti ba ha u snem 2026 ka Italy kan ïoh rung sha ka World Cup. Haba phai sha ka Italy, ym sngewkop shuh ban ong ban duh rung sha ka World Cup 2026. Namar ka don ïa ki player bad ki rangkynsai kiba lehkai na ki club kiba khraw bha jong ka dewbah Europe. Kita kynthup ïa u Donnarumma, uba dei u goalkeeper jong ka club PSG kaba mynta, kawei ka club kaba khlaiñ tam na ki dewbah Europe. Kumjuh ka don ïa u Bastoni, u dei u player jong ka Inter Milan bad uba paw bha ha kine ki juk kiba mynta. Kumjuh ruh ka don ïa u Dimarco, uba lehkai na ka Inter Milan hi, bad ïa u Riccardo Calafiori, uba lehkai na ka club Arsenal mynta ka samoi. Te phi sngew kumno paralok? Khamtam kito kiba ju kyrshan bha ïa ka ri Italy. La hato ka Italy kan ïoh rung ne em sha ka FIFA World Cup 2026? Lane kan kut noh tang ha ka play-off round kaba mynta? Sa comment paralok ïa ki jingsngew ki jong phi. Khublei shibun.